Kane-kadai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor. Ai jingerap ka sarkar pedeng 6,000 klur tingka ya ka West Bengal ban maramat ya ki jingjulor na ka Eryong Ampan. Sa pukhandai ngot ki brio ha Assam ki layo ya ka jingpang COVID-19 henden ka sngi kiyo ka jingdan ki bayo pang COVID-19 ha kani ka jilla sya ka arspa san pukhandai ngot. Bat ka sarkar Meghalaya kan sa sedang bandir lilam ya 8 metrik ton udawyong baladan lupa hapo ar nilai tayaw ong Menteri Rangba Conrad K. Sangma. Ki khubor ki babnya. Ka sarkar India kan ai jingirap pisa 6,000 klur tingka ya ka West Bengal kum ka jingkershan ya ka hakaban maramat ya ki jingjulor hadian baka Eryong Ampan kalakhiya hakani ka jilla. Ya kanila penbena da Menteri Rangba Dut Narendra Modi hadian ka jingyalang ka balalong ha Bashirhat ha ka District North 24 Parganas jong ka West Bengal. La penlong ya kani ka jingyalang na ka benta banya pet ya ki jingjulor ha kani ka jilla balawan ra da ka Eryong Ampan. Menteri Rangba Dut kari ula penbena ru ban ai jingyarap 8 tengka syaki yeng jong kitu ki belaklat no ha ki jingja baper na ka daw ka jingki Eryong. Nalor kane ulet hu ru bakan sa don ka kenhuan naka sarkar pedeng kabanwan jurip ya ki jingjulor ha kane ka jilla. Hashwa jong kane Menteri Rangba Dut Narendra Modi ula leit ringkat bat ka Menteri Rangba ka jilla West Bengal ka Mamta Banerjee ban jurip ya ka nasun ya kitu ki jaka ki bela syakta ha kane ka Eryong. Ha Assam ka jingdan jong ki brio ki belayo ya ka jingpang COVID-19 kalakiyo sya ka arspa san phokhandai ngot hadian bar saw phokhandai ngot ki brio ki layo ya ka ni ka jingpang henden ka sngi. Ya ka ni le thu da Menteri ka koi ka khya ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma ling ba ka Twitter. Kumta ka jingdan ki brio baro ki badang don ya ka ni ka jingpang ha Assam ka long shispa khandai phu prangut. Hadu menta san pusaw ngot ki layo kot na kani ka jingpang bat sawngot kila klat no bat laingot kila lek pai no shala ka jong ka jela ha ka be dai bat kani ka jingkiu kansan ki nong yok pang henden ka sngi usarma ula ong ba ka jela ka long ka bala khre ban ya khon ya ki jing e ki ba mit na kani ka jingpang bat ba ki brio kem dai ban sngaw shap tieng dan ne sngaw siir ka jingdan ki brio baro ki bayo ya ka jingpang COVID-19 hakari India kala kiu shaka shilak khat pra hajar sauspa saupo hunyongut bat ki belayap na kani ka jingpang kalong lai hajar sanspa prapulai ngot hadu menta kat kum ka jinglom jingtip jong katnat ka koi ka khya kari lai thu badan riu hajar lai spa lai phongot ki badang don ya kani ka jingpang hakaleng kari bat ki bala kot bat yo let chala yeng ki long saupo pra hajar sanspa lai phulai ngot hakabe dai bat ki test ki bala le ka Indian Council of Medical Research ICMR kalethu bahaki arpusaw kanta baladep la test ya shilak lai hajar sanspa khasaw tuli ki nong muna la niki sample kumta ha bakhain lang ya baro hadu menta ka ICMR kaladep banle hadu arpu nyolak khat khanda hajar sauspa lai pusaw tuli ki test Menteri Rangba Conrad K. Sangma ulethu baladep ban care ya kumba lai spa arpu khandai point ang riu not kilometer upur usam hapreng ka Meghalaya bat kari Bangladesh uba ka jingjrong kalong sauspa sahu pra point khandai pra iway kilometer haka bajubab ya ka jingkeli balabu da MLA ka mauplang uba sentar kelas sun haka kenta keli jingkeli haka yeng dorbar thau ain ka jelahanin ka sngi usangma ulethu ba haka tu ka benta upur ka badang sa ban care ka jingtrei kelas dang na ka benta saupun riu point khandai nyau not kilometer bat henriu phau point san lai kilometer pat ampat sedang ya ka jingtrei kat ba khat ar point lai iway pra kilometer kalong ka benta bamla ban care Kani kadai ka All India Radio ka bawalam sapi ya ka khubor. Menteri Rangba Conrad K. Sangma ulaong baka sarkar Meghalaya kan sa sedang bandir lilam ya 8 metrik ton udawyong ubaladon lupa hapo ki ar nilai tayaw ki banwan. Menteri Rangba ka jela ulapan sngaw ya kani hakadorbar mang tengka jong kayong dorbar thau an ka jela hanen ka sngi.
Ula benrap ru baka sarkar jela kala dap penkreat yaka plan ban daily lam online ya udau yong bat lapha yaka Shaka Coal India Limited hadin balayo jingbet naka komiti jongka National Green Tribunal ban sedang shwa yaka ne tangha ibenta iba khandiat knang ban pej laka traikam ni em. Daka baong bahanyaw pusan hajar metric ton na utay udau yong lamang nakabenta ka East Giant Hills. Menteri Rangba ula benrap syuk-syuk baka sarkar kan sa penmission ya kajing penbena ban daily lam ya une udeu yong. Ka sarkar Meghalaya kadang pentrai ya lai teli ki project ki bakong san nalor ki wei ki jing trai kum kajing pen krea ban penlong ya ka National Games House nam arhajar arpuar. Haka bajubab ya kajing keli belabut rakaliang persya hayeng dor bar tauan uba bantai dor lingdo menteri ki kam sport ula ong ba kijing pen kreat nakabenta kani ka lempung ya lekai kadang ya syakmat syai wat la ladon kajing pen thot shipor namar kajing khangdam ule thu shu baka wei ni ki project bakam he kalong ban shnai ka stadium ka bakongsan ha sauli haka jaka ka bahe hadu sanpau akar bat ya menta ka jilla kadang ap ya kajing menjur jongka kenhun ki menteri sarkar pedeng halor kani Nalor kani sakawai ka project he hakaba yadai ba kalempung yele kai kaban long house nam arajar arpuar kalong ban pen bha bat pen he ya ka PA sangma integrated sports complex hatura kabala mang ba kajing penlut kan long shispa arpusan klor tingka lethu ba ka sarkar kalayo shwa khandai pusan klor tingka na kabenta kani ka kam ba ladap pelai sau pelai klor tingka haka song pisa kabaning kong Menteri Ketnat Pule Puthi uba Lakmen Rembui ula ong baka sarkar kan sawan raksyan yakilat hakabayadai bat kumno banyarap yaki khana pule ki balamat jing e namar ka jingkhang lot ki jaka pule namar ka khlam COVID-19 habayathu hakayeng dorbar yakane uba Rembui ula ong baki jinghikai leng baka TV ka internet baka radio kimdai satya ki jinghikai ki bala ban bujli yaki jinghikai haki kamera kelas Ula ong ru ba usngau thu ya kajing e baki khana pule ki kimi ki pa bat ki no hikai ki kandu ban pendap ya ki online class namar ka jing bambyang ki kor ki badon kam nadu ka phone bat kumju ru ka internet ha ka jela ula ong ba kamlong ka basuk ya ka sarkar ban penbyang smartphone namar badon palat khandai point r phuwai lak ngot ki khana pule ha ka jela Hadian bakatnat ki kamrel kala penbena ban penya ya arspa teli ki kalirel naduk ka shitarik ujeliu bat bakalasya ya ki brio ban ot tiket naduk ka sngi balang baladap menteri ki kamrel Piyush Goyal ulay thu baki brio ki la ru menta ban lej ot tiket na ki iway point nyolak teli ki common service center La plia ya kani kalat khnang bakito ki brio ki basa sya ki nong kendong ha ka badang kham duna ki kor computer bat ka jing penya so leng ba ka internet ru kila ban lej ot tiket la dadon kam na kini ki center Nalor kani ugoyal ule thu ba ansa pliru yaki kaptu kat ni ki jaka ot tiket balajit ki badon ha ki station rail hadian ar nilai singi Menteri Ketnat ki kam lieng soin ka sarkar pedeng Hardip Singh Puri ula penbena bakajing her ki lieng soin hapok kari kan sasdang no nadu ka singi ningkong ka banwan bat kani kan long ringkat ka jing khmi benya bhaya karu kompanya Komban chupen ken mau la pensange no ya ka jing her ki lieng soin hakari nadu ka arpusan tarik ulber arhajar arpau namar ka jing khangdam hakabe dai bat COVID-19 Habayakran baki nong pathai khubor ha New Delhi puri ule thu bakani ka jingsha ban penhere ki lieng sun kan long tangi ki kattu kat ni ki lieng sun ki badan kam bat ki baliyo jingbet Nalor kani ule thu ru baka bai tiket nakabenta ki lenti ki bajangai hapdeng khandai phau bat shispa ar phau minute kan sedang nadu ka lai hajar sanspa tengka bat kabaram do kan long shiphau hajar tengka ban penkot yaki khubor sa shisien pat ki mat ki bakong san Ai jingerap ka sarkar pedeng 6,000 klor tingka ya ka West Bengal ban maramat ya ki jing julor na ka eryong ampan. Sapu khandai ngut ki brio ha Assam ki layo ya ka jing pang COVID-19 henen ka sngi ki ka jing dan ki bayo pang COVID-19 ha ka ni ka jilla sya ka arspa san pu khandai ngut. Pat ka sarkar Meghalaya kan sasdang ban daily lam ya arlak metric ton doyong baladan lupa hapo ar nilai tayo ong menteri Rangba Conrad K Sangma. Bat katung ina poi sya kabakut jang ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sashi por kata ka por prabajing inya so baka Delhi station na ka benta ka khubor ka ktin Hindi ka banbut pat ka khubor ka ktin Phareng ha ka por prashiteng. Kani ka dei ka All India Radio Shillong sngaw bhaban up ya ki khubor